Ki khubor ka bate se TV. Lawan Rashapi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payments only this August. Don't miss out. Contact 96129 51198 or 96129 51298. Uba phai bolin paliar ubdiu acting lingdo jakor paliar mau kerda like po like in thei ula peni sabut da kedulir kebelasyan muhor haus dem ka praspa anyo popra de ulit borsing sim ubdiu sim jaga himalangrin ban pencisha ke jonatra jakor paliar mau kerda like po like in thei yak lingdo kor paliar mau kerda po bah hal kecil keren berkelap patai kebor kar potret unailar ajar posau uba phai bolin paliar ul om bakat kum keni gadulir kepen shisha bagani kendau kelahir pateng hagi kun kenthei no kesan lang baru sengilang bekerteng ke phon lang kemak lang kayo phan mit lang paliar mau kerda kepo bah ulo ong shu belada uba bereswel mau perdoi bagaken honjong lada udan ya gadulir kan phashi kadai banra sakhi benepen kesan hakmat jonging bishar deklenti kabadai channel nakaliang jong ba braswell paliar uong ba yakata ka dulir jongi ki paliar ko ba la pendu pendam uong kumta re ka dulir ka jongi hausnam chejar prospat new pupra balai the ulit borsing stem of Langren state kadang ne kadang long hadu menta ngan pensisha yapi ki padba ki bapet kadai kane kedulir original balai de borsing sim of Langren ya ka khendau ri long dokur paliar jongi hangne la thosai bakane ka khendau kan long ka hok jongphi ki jat paliar ki jat paliar ki kur kan thei ki bahir pateng na uksan lang bat usngilang ki kerteng ka phanlang ka malang ka yaum mit phanlang paliar mau kerda khoba hangne la krensai ha ka dulir bakane ka khendau kan long ka hok jongi ki paliar khoba ki bahir pateng ki badai ki khun persatrai jong uksan lang usilang uba penyo ya kane ka khendeu ha ka por bayale thma persya ya usim meriau tinga yo ya kane ka khendeu ha ka pateng jong uksan lang usilang lengba kisim Langren tinga pensai hangni balada utau braswell bat ka kenhun jongu braswell mau perdoi bat ki kenhun jongu lada udon ya ka dulir ti kabha bangin ya pensai ngin ya peni hapokut lane haki news ngin le ya ke ha ka basai ha ka rukom ha ka lenti ka badai tingiru ngilong balakloi ban ya peni ya kikut jongi la hakikut baper te lada phi mudui hangno ru ngilong balakloi ban ya peni ya ka hok bada ka jing sisa jongi ka hok te kan ne ka hok ka dulir ka bangiyo ka dei be jongi ki kpo ba ki badai sipara like po like en thei klem ong lai jat like en ja lada ong lai jat te lawan po ba mo podoi sanglin henry kadulir ka bangidon ka dei bitang sijat kpo ba kamut ba kita ki khun ki bahir pateng na ka phanlang ka malang ka yomit phanlang lada long kumno ru mentang nginyat be katkum kadulir khnang ba ka perthei kan yotip ba ka hok pat ka jingsha jong kane ka khendeu kan dei ka jongi ki paliar kpo ba ula ongru bayaka khanatang balasna hausnam khinda hausnam cheja khandai spa nyu puar lasna tangdo uru simet ngangawan ban pensai hangni ya ki padba kur ya phiru kinong sngap ban tip ya ka hok bada ka jingsha uhin res lengba ka sithi bayo na ka district council coba nomor sithi ngan ong betang ya ka tarik kham lokot kaba dated selong arpulai tarik agos nam chija khandai spa new puar ban register ban scam ya ka jinglong try ba jinghiar pateng tikumta uhin res ula register ula late ban pha ban scam ya ki kot kisla house im bat hakata ka por usim ula ban scam bat kini ki kot ki ba uhin res lingdo bakat ar jong kajat paliar kpo ba ulalek bat register ban pen scam ya ka jinglong longdo ya ka jinglong tra ya ka khendeu bat hak kata kapur nakaliang jong usim nobo sokho ula pen scam ya kane ka jinghiar pateng
bat jinglong long do jongi kine kidai ki pateng long dong do nadu kerwat ren usnilang hadu indre res kidai tangki paliar po ba ka paliar mo podoi bat ka paliar sangling kam don hok hiru ban long long do lane acting ling do henrei ki shukni jubor ha ka por ju hinre res ling do dakaba ki lej haying jugu ki ong ba menresan no namar ba mela tanman namar ba mela jengai ban sensar sadu ka khendau te dakaba ai khat praspa bataka ba asian la pha risan di ulung do orang ba jongi u hin res ling do orang ba ba khadar daga ba pha kumta bat endak risan kumta la mi ka huri hura hadu ba kumne kalong menta hapo khendau ri lung do jongi dei tang ka jingkwa raha jongki ya ka bomde tenda la ya katkum ka jing sensa jongi ko po ba na du lung do banikong hadu ba khadar kam don ka jing thot re ka jingkwa raha jongki jat mau podoi bar sangling kawan ra gajing kulumar gajing huri hura hapo khendau ri longdo te ulah keren halor ga agreement gaba chejar khandai spa so phuwei bat chejar khandai spa so puar habaya dei bat kanek agreement ngilalap bat ngilatip yaki khana bak paka ba nakal jit kajat jo kisangling bat ma pordoi ki pan yangi ki kupoba ban ailang ya ka jinglong longdo dari haga por jung utau saring bat ulangat kila ong ba ka kpo jungi kamdon hok kaja jungi kamdon hok ban long long do henrei de tangki paliak po ba ki ba long hok bat share pateng long long do te kisna ya kata ka agreement te endang ila budin bha ya ka agreement ka jat mau podoi bat ka sangling kimdon ya ka agreement kidang pan ha ka office im ha ka khandai tarik banai ba pra arhajar khatlai ki pan ha office im ha ka ta por badang don itai lihat Pak Jas Sekretari kisna maki kenya kanai ka agreement hendrei mentangi wat office im ngimlap ngiwat hapo kakuru ngimlap dilada utau braswel udon yang kata ka agreement so kuwe so ar wanra ka original ke balak menjur ka kakur abadai bat kata ngas komentan kumta ngan supen syairu ba haga jing register ba khaddu uong kumne kumta nga usim bat ki dikhot jongka hima hipen scam ya ka jingyo khendeu yo siap pat jing hiar pateng jinglong lengdo ukun uksiu pateng ukok sanlang bat usnilang lengdo paliar mau kurda patkan long lengdo pateng la pateng ha khmat kun khmat ksiu kajat paliar kanne kansa chunom haki paliar boba kamutang haki original klan tit haga bede berkata ngan pensai jang kumta rei nga pensai hang ni hakmat jungpi bagi pajba ki bapet kin yo tip ya ka ka ba une urang ba Ukraine kum ukhlung kum ukhna kat urang ba briu Ukraine banga ngadang wan song snong hanong diloin asnam la islam henrei kat kum ka jingsha ime ipa junga ide hok ki ba de hok trai khendeu ki ba mi na ka phanlang kalungdo ba ar ter hadu ka phan hadu ka khleu longdo kilungdo ba pra hadu ka pateng ba menta ki de hok man hiar pateng bat nga pensai hang ni ba ime ipa junga ilawan sa hari lengdo ha ka por du hin res lingdo ubadei u lingdo ba paka ubo de hok u lingdo ba pura jong ka jat paliar omdei ha ka por balak kini maki ban sensar ka khendeu handai ha ka por ba long long do ma jungi ime ipa ila sa ha po ri long do badyangaru lakha lahe lasan ha khendeu ri long do unut ban ong ba ngadang song snong tang sisnam arsnam ngakwa ban pensai ba ka jingkran jugu kalong ka balam ler lada unut ban pensisa banga ngadang song snong sisnam arsnam wara ki ipik wara ki adhar ban pensisa bangadang song snong sisnam arsnam rekat kum ki adhar kat kum ipik bangala song snong lakha lahe lasan yang hangtu habade berkata nga pensai hangta nga syukur pat umde ban keren khulum khna kat ha ka perthei ba kalong ka jingle rangeng ba syukran kumtu klem da tip ya kanong rem ba ka jing sha bad ula ongru ba uyaro ya ka jingkran junga ba don tang sau sanjing ruging nga ya nujor ya kata ka jingkran jungu nga ong ba kiwan le sanjing sawying hanong dilon nga ong re hapo khendau rilong do kur paliar kamut kilong ying jongi kila phau ying ken kila don re ya baro ki poba ki badon hangdo ka kur paliar kala rai ha ka dorbar
kebasyong hakat damnar hakat shnong damnar menin syupho tarik benai agos arjar usau ke larai ba kikur palian ki badon hangno ki badai hok ki kun jong ka phanlang ka malang ka yomit phanlang kin long trai be ja ka khandeu la ki don hangno ru kin long trai be ja ka khandeu namar ba ki dei hok ki bayo pateng ya ka ne ka khandeu ri long do tikin long be ki trai kene ka jingja khat sau tarik u hab ban kit khli usim nga ngam don ye ban komen halor ka jing ya dei jong ki bar usim hare ngang ong tang kum de ba ka jingje khat sau tarik haying jongi hanong dilon don kam banda hap keno ha usim hare u braswel kinong elam jong kitu kipat ba kipat bor ki bawan ban penjot ka ying ka sam nga kentu ka bor ka an ba on simkhie yo braswel bat u spider badu aibiang perkhat badu stop handi ki badai kita ki nong yalam joki baki dei ban phlahok ya ka jingsha namar nadu ban saja ka turu ngilayo ya ki phone call baki la long pre-plan ban wan hiar thma ya ka ying jongi ti ngakerpat ya ka bor jo kan bakan simkhia halor badai bat ka tu bad ulong menin ka dorbar ba ka jingjit bat jit yang aku mu acting lingdo la sujit tangkat to kan ningut nga pensai hang ni baka jingjit yang kumu acting lingdo la rai da ka dorbar ha ka khandru tarik Julai arajar opsau marsum yo ya ka tu ka sithi bala pendu bad laweng ge ustop handi na ka kam lingdo Henry ka dorbar ka balaya lum bala penjada uroki filar paliar sekretari kur paliar mokurda like po lagan thei ka bala penlong hanong dilon ka dorbar kur kala jit bad kala ibyang yang abangan long biang kumu acting lingdo jong akur ban yalam ya akur khnang bangitla ban pensisya ya kanongrin tika dorbar ka bakhandru tarik banai Julai arjar sab kala jit biang yang kumu acting lingdo ngila phak kopi ya kanesha u em in charge ilaka to the executive committee kha decision long but so secretary to the executive committee kha decision long but banjit yang akum ulung do bakura kum ulung acting lung do tat hadu ba usim bat kadorbar kila ban penpet banjit kat kum gariti dustur kinong jit yang akum u acting kidon hadu ndrus pa khandai pu arngut kinong jit yang akum u acting lung do reki budget uta uba kipan maki ngasu ba kumba laispa ne sospa usim upet bet ba mano majority ken banjit yu longdo lane yu acting lingdo re hajing sya kile ki sanglin bat mau podoi le kim don hok hiru banong acting lingdo lane banlong longdo bat kim don hok hiru ban kam try ya ka khandau paliar ri longdo jongi namar katum ka dolir ka banga pen imene de hok tang ki bas kha ki bakha ki basiar ki bapun naka phanlang ka malang ka yamit phanlang tang spara ki de tang kita ki bala ban long try di tang kita ki bala ban hiar pateng long long do di tang kita ki bala ban yok kenti ya kene ka khandeu di long do la ki don hang no di tang kata agaba pila kali la kal nakalian jong ki polis la ki la le ni em ya kitu ki breu nga pensai hang ni kat kum mangila yo jing tip ban nakalian ki polis ki layat ya ka inquiry jong ki layat ya ka jing tukit ya ka jing katkum basyong ka anjong ki polis de meneru ngidangwan na PS na thanat na police station ngilayo iba kitu ki breu ki ba ya dei bat katu ka jingja ki bawan hiar bat lam thama bat bom ya ka ying ka sam jungi tingila iba kila don hang tu thanat na thrai ba na kaliang jong ki polis kila kem bat kila tukit yaki naka ka daw naka no ka benta baki wan her kuntu nga tinga don ngam don ban ong namar ba habaya dei bat kane nga subha ban kerpat mo yaki balalong ka bala te puya phone ya kren bat uosi lane bat kitu ba dei pet ya kane ka kes kenapa pinyo ban pensai sakit ba dei bat kane ka jingjia haga jing jungi